Ki jingtip bad ki khubor kiba man la ka sngi na u Khasi Kai Channel, sngewbha subscribe noh mynta. Hadien ba u la rung sha ka politics, ngi ïohi ba ma u u la ïalam ban ïakhih ïa ka MUDA. Shano ka poi katu ka MUDA? Kaba kut jong katu ka jingïakhih MUDA jong u nongïalam jong ka VPP uba mynta, ka kut tang ha kamra jong u Doktor Mukul ha ka por ba dang long CEM u Doktor Mukul ha katu ka por. Ynda la poi ha kamra jong u Doktor Mukul, u leit ma u marwei, ynda la mih nangtu, pynsngap noh ïa ki paidbah, pynleit phai noh sha ïing, kut hangta ka MUDA, kam poi shisha ruh. Hadien nangtu u long u president jong ka HSPDP. Haba u long kum u president jong ka HSPDP, u ong ha ka por ba u Taiñ Smai kum u president, u ong ba ngan bud ïa ki dienjat ki jong ma i Hoping. Kaba kut ka dei ka jingkwah burom, kam khlem poi shaei shaei ruh. Wat ki MLA ruh kim sngap shuh ïa u namar ki tip ba u dei uba shu kwah burom. Kaba kut ma u u mih jem daw noh marwei. U la shongthait noh na ka kam politics. U sngap noh shipor. Hangne nangtu u mih bluit sha Sohiong, u leit ïalap election ïa ka party Congress. U leit ïalap ïa ka party Congress ha katu ka por. Hangne nangtu pat u ïalam sa ïa ka revolution ban ïada ïa ka ri Khasi. Kata ka revolution ka jong u. Shano ka poi katu ka revolution ka jong u? Shano? Ka kut tang ha jingpynshongshit paidbah. Khlem poi shano shano. Bad ka jingïalam jong katu ka revolution ka dei ba ka jingthmu naduh ba sdang ka long ban ïalam ïa u paidbah sha ka VPP, sha ka political party. Hadien nangtu ïalam da ka VPP, ïalam sha ka jingïakhih na ka bynta ka reservation policy. Reservation policy kan maw ba haba ïa kane. Namar kane ka lehse kan kyrtoh kylla kane ka reservation policy. Kan maw ma phi u nongïalam jong ka VPP, kan maw ba ïa kane. Ba kato ka jingïakhih jong Bah Ardent ïa ka reservation policy, ka sorkar ka la thung da ka expert committee. Ka khlem ai ïa kano kano ka rai, hynrei la aiti sha ka expert committee ban leh ïa kaba donkam ban bishar ïa kato ka jingïakhih reservation policy jong u Bah Ardent. Te lashai ïoh lehse kato ka reservation policy kan ktah kylla ïa ka percentage jong ngi u Khasi. Haba lada jia ba ka poi sha uta u pud ba kan ktah kylla ïa ka percentage jong ngi u Khasi, mano ba duhnong? Duhnong ngi Khasi em? Khasi Jaiñtia. Dei hangne haba ngi ïohi bad bishar bha ïa ka jinglong nongïalam jong u, ngi i ba u dei u nongïalam pynshongshit paidbah, ym u nongïalam jong ki kam na bynta u paidbah. Bad dei hangne ngi ïohi ïa ka jinglong nongïalam jong u ba u dei u nongïalam uba khlaiñ bha ban pyrta bad ka ktien. Hynrei um lah pat ban leh ei ei ïa ki kam. Te namar kata ka jylla ka jong ngi, ka ri Khasi Jaiñtia ka jong ngi, ka donkam ïa ki nongïalam kiba leh da ki kam, ym da kaba pyrta da ka ktien ban ïeit ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ngim donkam ïa kiba kum kita ki nongïalam. Te ngi i mynta ha kane ka MP election ruh, lada jia ba ka VPP ka lah ban pynshongshit ïa u paidbah haduh ka sngi ban thep ïa ka vote jong ka MP election, lehse ka lah ban poi ruh sha u pud jong ka jingjop mo. Ïa kata, poi sha u pud jong ka jingjop. Jop da ka VPP ha ka MP election. Hynrei nga shu ong tang kane kawei ba lada jia ba ka VPP ka jop ha kane ka MP election, ka la long ka jingtim kaba khraw ïa ka Shillong seat. Ka mut ïa ka Khasi Jaiñtia ka jong ngi, ka la long ka jingtim kaba khraw. Balei nga ong ma ka long ka jingtim kaba khraw? Ka shu buh mynta. Kata ka VPP kam don. Wat ha Meghalaya ruh, ha Garo kam don. Garo area kam don. Tang ha Khasi bad Jaintia. Ruh kam pat da rung lut kane ka VPP. Na ïakren ha ri India lei. Te u jop marwei, u don marwei. Un ïakren bad no keiñ ïa ki mat jong ka Khasi bad Jaintia ka jong ngi. Un ïakren bad no ïa ki jingdonkam jong ka Khasi Jaintia ka jong ngi. Kaba eh ka long ba wat tang ha baranda jong ka Lok Sabha ruh ym da ïoh rung thikna. Ni lada pyrkhat bha ïa kane ka jinglong jong ki nongïalam jong ka VPP, nga i ba ki dei ki nongïalam kiban sa pynjot hi ïa ka ri Khasi ka jong ngi. Lada peit bniah bha ïa ka jinglong jong ki nongïalam jong ka VPP, ngi i ba kan sa dei ka seng kaban sa pynjot ïa ka ri Khasi ka jong ngi. Te dei na kata ka daw nga ong ïa phi ba wat ïa wer ïa nga sha ka VPP, namar nga hadien ba nga la bishar bha ïa ka VPP, da lei lei ngam treh ban leit kyrshan, namar ngam kwah ban ïohi ba ka ri Khasi bad Jaintia jong ngi kan jot noh tang lyngba da kaba nga leit kyrshan ïa ka VPP. Te leit ïa wer ma phi shano shano, ngam khang ïa kata, ka dei ka hok ka jong phi. Ngi im ha ka ri jong ka demokrasi. Hynrei wat nym ïa wer ïa nga sha ka VPP. Namar nga hadien ba nga la peit bniah ïa kine ki, kam long kaba suk ïa nga ba ngan leit rung sha ka VPP.